Ryngkat bad shi tyllup ka ri India la rakhe ïa ka jingdap 74 snem ka jingïoh Republic, ha kaba u Bah T. Lyngwa, Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, Mawkyrwat, u la pynher ïa ka lama ka ri bad shim ruh ïa ka Rashtriya Salute jong ka kynhun parade ba kynthup naduh ki pulit, ki NCC, haduh ki khynnah skul, ha kaba la pynlong ha ka phyllaw ïing skul jong ka Nativity Higher Secondary School, Mawkyrwat, ha ka rukom kaba i shongkun. La wan ban ïa sakhi ïa kane ka jingrakhe da ki nongtrei sorkar, ki khynnah skul, ryngkat ki nongshong shnong jong ka district. Lah ruh ban kdew ba kumba hynriew tylli ki skul ki la shim bynta ha ka march past, bad kumba phra tylli ki department ki la shim bynta ha ka jingïakop pyni ïa ki tableau. La pynshongshit shuh shuh ïa kane ka sngi da ka cultural program, ka jingsam bam da ka Officers Club Mawkyrwat sha ki khunswet jong ka Hope Orphanage ha Mawlyngwir bad Marshillong, bad pynbud da ka jingïalehkai sport na ka bynta ki specially abled. Ha ka march past, ka Jawahar Navodaya Vidyalaya, South West Khasi Hills District, ka la rah ïa ka khusnam nongjop bad la pynbud da ka Maharam Higher Secondary School Mawkyrwat ha ka kyrdan kaba ar, bad ka Little Star Higher Secondary School Mawkyrwat ha ka kyrdan kaba lai. Ha ka cultural program, ka Jakrem Presbyterian Higher Secondary School ka la wan ha ka kyrdan kaba nyngkong, bad pynbud da ka Balang Mawlyngwir Higher Secondary School ha ka kyrdan kaba ar, bad ka Jawahar Navodaya Vidyalaya, South West Khasi Hills District, ha ka kyrdan kaba lai. Ha ka tableau representation, ka Meghalaya Basin Management Agency ka la ïoh rah ïa ka nam ba nyngkong, bud sa ka District Commerce and Industry Centre Mawkyrwat ha ka nam kaba ar, bad ka National Rural Livelihood Mission ha ka nam kaba lai. Ïa kane ka juh ka sngi ba kyrpang, ka Ranikor Civil Subdivision ka la ïoh ban rakhe ha ka rukom kaba i shongkun, ha kaba u Bah Bijay Kharshandi, Subdivisional Officer, Ranikor Civil Subdivision, u la pynher ïa ka lama bad shim ïa ka salute jong ki parade contingent, kiba kynthup naduh ki police haduh ki skul kiba don ha kane ka dong ka thaiñ, ha ka jingïalang kaba la long ha madan Nolikata, Ranikor Civil Subdivision, bad bud sa ki cultural program, ka jingïalehkai, ha ryngkat ka jingsam ïa ki khusnam sha ki nongjop. Ki self help group, kita ki SHG kiba ngi ju tip ha baroh ki district ka jylla ki la don ha kaba suk ïa ki, ki la don bynta ha kaba suk ïa ki lama ban kyrshan ïa kane ka campaign kaba ki khot ka Har Ghar Tiranga, ha kaba ngi la ïoh lad ban sih ïa ki lama, ban pynher ïa ki lama ha man la ki ïing ha kane ka jylla ka jong ngi. Kiwei ki seng ruh ki la ïa pynlong ïa ki program kiba pher bapher ha kylleng ka jylla ha ka Har Ghar Tiranga kum shi bynta jong ka campaign. Ki dkhot nongtem nongrwai jong kine ki riew pahara ba bun rukom ki la shim bynta ha kaba pynlong ïa kane ka program kaba jop. Ka tnat election ka la shem ïa baroh ki lad ki lynti ban kyntiew ïa ka jingpynrung kyrteng ïa ki nongthep vote ha ka lor ka mat kaba ong "No voter should be left behind", lane "Yn ym ïeh noh ïa iwei ruh i nongthep vote", kaba la pyntreikam hapoh ka Systematic Voter Education and Enrollment Program, ka National Voters Day kaba 13, kaba la phang pdeng jong ka ka long "Nothing like voting, I vote for sure". Ka la lah ban pynlong ïa kane ka program hangne ha Mawkyrwat ruh kumjuh mynnin ka sngi, bad kane ka program ka long kaba shongkhia bad la pynthikna ba baroh ki nongthep vote kin pyndep ïa ka hok jong ki ha ka rukom kaba laitluid bad kaba khuid kaba suba ha kane ka election kaban wan sha ka dorbar thawaiñ jylla kaban la sawlong shen. 1950 ba ka ri India ka la buh ïa ka Riti Synshar, kaba dei ka kitab kaba sakhi ïa ki nongrim ka synshar paidbah bad ka hok, ka jinglaitluid bad ka jingïaryngkat kyrdan bad kaba bteng lynti ïa ka ri naduh ba sdang. I feel honored and privileged to address you on this momentous occasion of the 74th Republic Day and on the 51st anniversary of the statehood of Meghalaya. It was on this day in 1950 that India was established as the largest democratic republic. Our constitution is a testament to the values of democracy, justice, liberty, and equality that have guided our nation since its inception. Ka sngi Republic ka dei ka por kaba kum ki nongshong shnong ngin ïatylli lang ban leh kmen namar jong ki nongrim kiba pynlong ïa ka ri India kaba khraw. Ka dei ka por ban kynmaw ïa ka jingaiti len lade jong ki nongïaleh laitluid jong ngi bad ban pynskhem ïa la ka jingrai kut ban tei ïa ka ri kaba khlaiñ, kaba kiew shaphrang bad ka ri kaba kdup lut ïa baroh. To ngin ïa kynmaw tympang ïa u kpa ka jaitbynriew Mahatma Gandhi, uba ñiew ïa ka jaitbynriew kum ka niam ka bad uba la pyni ïa ka lynti jong ka jingsuk bad ka jingbym ïa umsnam ha ka jingïakhun ban ïoh ïa ka jinglaitluid. Ïa ka election sha ka dorbar thaw aiñ ka Meghalaya. Kata ngi na kata ka daw nga kyrpad jur ïa ki paidbah nongshong shnong baroh, khamtam ïa ki nongthep vote kiba dang samla ba kin wan ban thep ïa ki vote ban jied ïa ki kyrtong jong ki katkum ka jingsngewthuh ka jong ki ha ka rukom kaba khuid bad kaba suba ban lait na kino kino ki jingkynrum kynram. Te ka dei ka bor ba ki paidbah kin ïoh ban thep ïa ki vote jong ki ha ka jinglaitluid bad kaba khuid bad ruh ba wanrah ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha ka por ba pynlong ïa ka jingïathep vote. Katba ka Meghalaya ka la leh kmen ïa ka lyngkhuh snem kaba 51 ka jingïoh ïa ka jylla ba pura, nga kwah ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong iwei pa iwei i nongshong shnong bad nga kyrpad ïa baroh ba ngin ïatrei shitom na ka bynta ka jingkiew shaphrang bad ka jingbha ka jingmiat jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngi dei bad ruh ban kynmaw ïa ka kamram ba la bynshet ha ki nongshong shnong kiba la saiñdur ha ka Article 51A jong ka Riti Synshar kaba kynthup ba yn ym ïaid lait na ka Riti Synshar, ban burom ïa ki ri nongkyndong bad ban bud ïa ki nongrim kiba la ai mynsiem ïa ka jingïaleh laitluid jong ngi. Nga kyrmen bad duwai ba ngin ïai bteng ban kot sha ki kliar ka thong ban pynlong ïa ka Meghalaya ka jylla kaba phyrnai na ka bynta ka pateng kaban wan hadien. Shuwa ba ngan pynkut nga kwah ban pynkynmaw ïa ka jinglen lade jong ki nongïaleh laitluid jong ngi. Kane ka dei ruh ka sngi ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki kynhun ïada ri, kynthup ïa ki shipai, ki paramilitary bad ki pulit, bad kiba pynthikna ïa ka jingsuk jingshngaiñ jong ngi ki paid nongshong shnong ha kane ka jylla ka jong ngi. Sa shisien nga ai khublei Republic Day kaba kmen ïa phi baroh. Khublei shibun. Mitera. Jai Hind.